Ka Khasi Hills Autonomous District Council mynta ka sngi ka pynkhreh ïa ka account system jong ka khnang ba ki jingmang pisa na ka bynta ki kam pynroi kin lah ban wan na ka sorkar India. Haba jubab ïa ki jingkylli u Bah Charles Marngar, uba kwah ban tip lada la don ne em ka jingai jingïarap pisa na ka sorkar India ïa ka KHADC, u Bah Chyne u la ong ba ka don ka jingpyllait pisa na ka sorkar India bad u la bthah ïa u Executive Member in Charge Finance ba un peit ïa kane ka kam tang ba shu kut kane ka dorbar synrai jong ka council. Te na ka liang jong ngi ki dkhot ka liang ngi te ngi kwah ban tip, te ka jubab tu ka long no. Te ngi kwah hi ban tip, te long kiei ki steps kiba na ka liang jong ka executive committee la pyrshang, lehse ki don ne em ki lad ki lynti mo na ka bynta ban wanrah developmental scheme kiwei kiwei na ka bynta ki jingmyntoi ki constituency bad kumjuh ruh na ka bynta ka council hi baroh kawei. Mister Deputy Chairman, ngi ai khublei ïa ka member ba wanrah jingkylli. Ngi sngewthuh hi ba baroh ngi khot jong kane ka ïing jong concern na ka jingïadei bad scheme. Namar ba ngi ju ïoh na wei snem sha wei snem ïa ka ban ai ka jingïarap lyngba kine ki scheme kiba pher bapher ha ki shnong ki thaw ki seng kiba pher bapher. Te kumba ka long mynta ïa ka 15 Finance Commission Award kaba dei ka jong u 21-22 ngim pat ïoh. Ka daw ka long ba ki don katto katne ki jingeh kiba ngi ïakynduh ha kine ki khyndiat bnai kiba la dep. Ha kaba ka la don kane ka conflict, ka don ka confusion na ka liang jong ka central government, ba khamtam na ka liang jong ka ministry jong ka finance. Ha ka jingïadei bad kane ka ban channelize, kane ban ai ïa kane ka fund lyngba kita ki rural local bodies. Na ka liang jong ka ministry, ha ka jingïatreilang bad ka ministry jong ka Panchayati Raj, ka la don ka jingpyrkhat ba ïa ki scheme baroh dei ban ïaid lyngba kita ki rural agency. Bad kumba nga la kren mynnin ha ka por kaba nga table ïa ka bill kaba ïadei bad ka Village Development Council, nga ong ba ka central government na ka por sha ka por ka insist ba ngi dei ban don kine ki grassroot governance body. Hooid, wat lada la ñiew ïa ngi ka District Council kum kawei na ki rural local bodies, te dei ngi sngewthuh ngi don pat sa kiwei pat ki tnat treikam kiba ngi ong ki dorbar shnong. Te hynrei ka central government pat kam kwah ban ithuh ïa ki dorbar shnong kum kita ki rural local bodies. Ka kwah ban ithuh ïa kita ki village council kumba long ha kiwei pat ki jaka. Te na kata ka daw ngi sa wanrah ïa ka bill kaba ngi ong ka Village Development Council. Bad ka la don ruh ka jingpyrshang na ki katto katne ba ban ïalam bakla shapoh central government ba ïa kane ka fund kaba 15 Finance Commission dei ban ïaid lyngba kiwei pat ki council kiba la ithuh da ka sorkar jylla. La don ki correspondent, ki la don ki jingïathoh shithi. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ha ka 12 tarik ka jong une u bnai, na ka liang jong u minister uba peit ïa ka C&RD, kaba state jylla, u la ai clarification sha u minister jong ka Panchayati Raj bad kumjuh jong ka Rural Development hapoh Delhi, Union Minister, ba ha Meghalaya ngim don ïa ka Panchayati Raj system, hynrei ngi don ïa ki District Council, bad haduh mynta ngi dang ithuh beit ïa ki District Council kum ki rural bodies. Hynrei still namar ba ka system ban pynïaid ïa ki fund Ngi donkam ban pyndep ïa ki katto katne ki kam. Dang mynne nga dang ïoh ïa ka message na uwei u officer jong ka Ministry jong ka Finance ba kata ka long ba ngi dei ban pynbiang ïa ka PMFS, kaba ïadei bad ka account ka jong ngi, ïa kaba ngi la dep ban operate bad ka jong ka account na ka bynta ban wanrah ïa kane ka fund. Ba kumjuh ruh kan don ka digital signature jong ngi ki authority. Bad ban don ruh uta u LGT code, kaba haduh mynta ngam pat tip uei u LGT code, nga dang ïoh da kane ka short form LGT code. Bad kiwei kiwei ki kam kiba ïadei bad ka Ministry of Finance. Te ïa kane ngi dang leh mynta na ka liang ka office, nga shim khia na ka liang jong nga bad kumjuh ruh na ka liang Deputy CM ba in charge of Finance ba ngin pyndep ïa kine ki formalities kiba ngi dei ban leh khnang ba ka system ban pynïaid ïa ka fund ngin ïoh. Te nga don ka jingkyrmen da ka jingïatrei shitom lang ngin sa ïoh ïa kane ka fund ha ka por ba biang. Ba kajuh ka por nga kwah ban pynpaw hangne ha khmat jong phi ha ka jingshisha ngi la ïoh ruh ïa kane ka pisa jong ka tithe scheme jong ka snem kaba la dep, ïa kaba ngi la ïakhun ha ka por sha ka por, phi la ïohi ba ka state government ka la mut ban pyntreikam bad ka PHE department, hynrei ha kaba khatduh ka hap ban pyllait jong ngi State Council. Te ïa kane tang shu dep ka session nga la ong ïa u in charge jong ka development, ïa ba ngin pynstet ïa ki guidelines kiba dei bad ka tithe scheme, bad nga ngeit ba tang shu dep ka session ngin sa ïoh ïa ka allotment na ka bynta ban pyntreikam ïa kane ka tithe scheme. Te ki don sa kiwei kiwei pat ki scheme kiba ngi dang pyrshang, na kaba lada ngi la dep lut ïa kine ki formalities, ki don ki scheme kiba dei ïa ka health, ki scheme kiba ngi ïoh ïa kiwei pat ki bynta. Te na ka liang ka jong ngi ngin pyrshang ïa kaba lah ïa kaban wanrah ïa ki lad jingïarap lyngba ki scheme kiba pher bapher, na ba kan long ka jingïarap na ka bynta ki paidbah bad ki constituency. Te ïa ka don burom jong ngi. La ai ka jingpynshai kaba dei bad kane, ngi sngewbha ai khublei ruh na ka bynta jong phi. Ïa ka jingbuh dien ka jong phi ki scheme. Bad namar kum ka council ngi sngewthuh hi ba ki donkam shibun ka fund, bad khamtam eh ha kine ki sngi ngi tip na ka liang ki nongtrei jong ka office ka jong ngi ruh ki donkam ka area ka jong phi. Te ngi sngewthuh ba lada na ka liang jong ka council ngi lah ban kham pynstet ka long ka jingmyntoi ïa ngi. Te na ka liang jong nga ngam don shuh ban ong ïa kata kawei ka long ba ki kumba la kren mynne, ki don ka leakage mo shane shatai kaba dei ka revenue ka jong ngi ruh. Te nga kyrpad ïa ki EC ban bud dien bha khnang ba kane ruh kan long ka jingmyntoi. Te na ka liang ka jong nga, nga wish ïa i CM all the best mo, ngi nang lah ban bud dien bha ïa kine ki scheme. Ma ngi sngewthuh ba kum ka council ngi donkam ïa ki developmental scheme bad kiwei kiwei scheme na ka bynta ka jingmyntoi jong ka council. Tang kumta, Chairman. Ka CM, ka problem baroh ka dei na ka daw ba kim don ïa ka system kaba ka central government ka don ïa ka. Ngi sngewthuh shibun ïa ki initiative ba jong ka executive committee hapoh ka jinglong CM Bah Ardent Miller ba la pynstet ka bun ki bynta. Ka jingmut ka long ban convince ïa ka state, ïa ka central government ba ngi don ka system kaba lah ban ïoh bishar. Ka jingwanrah ïa ka VDC, Village Development Council Bill, ka dei kawei na ka history. Ïa sngewbha ban long kaban convince ïa ka central government. But yes, we have the system kaba long democratically elected na ka bynta ka grassroots governance. Hynda pynïateh lang ïa ka traditional bad ïa ka development. Nga hap ban appreciate ïa ka. Ngi sa ïakren kham bha ha motion kaba nga la buh ïa ka financial sustainability and, no, stability and sustainability, stability jong ka council. Kaba nga hap ban ïaroh ïa ka stability. Ka shu kwah ban shai ïa u CM tong ban sa apply ma ïa ka tax scheme, tax grant. Ka dei ka jong nga, ka shu kwah ka dei ka report jong nga. Mister Deputy Chairman, ka tax scheme ka dei ka 90-20. Ka mut, ki dang bun ba ki dei ban ïoh. Ïa, hopefully ba dei ban la dep pynbiang ïa baroh khoit ban ïoh confidence na ka government. Nga tharai ngam confuse shuh. Sa dei pan share ne rural Ministry ne, Panchayat Ministry ne, Tribal Affairs Ministry ne, whatever ministry. Sngewbha ba lyngba kane ka system jong ngi, nga tharai ngi ïoh ka bun ka pisa. Ka shu long ba ngi hap ban long firm ki MDC ban work together ïa ka interest jong ka council bad ki nongtrei bad ki. Toto, nga ruh nga dei tang kita khyndiat.